Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka jingangnud jong u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw ban pynneh pynsah ïa ki tyllong sam umbam umdih kiba don ha ka shnong Mawlai Kynton Massar, ïa kaba la tip kum ka Umsohlang Water Supply Scheme, la sdang ban pyntreikam naduh ka 2 tarik u Risaw 2020, kaba long ka tyllong sam umbam umdih sha ki shnong bapher bapher kiba don hapoh ka jylli jong ka shnong Mawlai. Ka jingpynsdang ïa kane ka jingpyntrei naduh kane ka sngi ka long kum shi bynta ban pynurlong ïa ka Mawlai Model Constituency Project, kaba pynthikna ba ka umbam umdih kaba poi sha ki thliew ïing jong ki paidbah kiba shong ba sah ha ka shnong Mawlai kan long kaba shngaiñ bad kaba khuid ban dih bad ban pyndonkam. Ïa kane ka project ba la tip kum ka Clean and Green Umshing Campaign la wanrah da u MDC Bah Teiborlang Pathaw, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Meghalaya Basin Development Authority, ka tnat PHE bad ka Hima Mylliem. Kane ka sngi ba la pynbna ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka project la sakhi lang ruh da ki rangbah shnong bad ki nongïalam shnong kiba don hapoh jong ka Mawlai Constituency. Ban peit, ban ailad ïa ki briew ba kin shong, ba kin sah hajan ka tyllong um, ka la buh ïa ka jingma kaba khraw, khamtam ïa kane ka Umsohlang. Te na ka liang jong ka Hima, na ka jingshim khia jong i local MDC, nangta i don ruh i Bah Shabong na ka Institute of Natural Resources. Te i la ïa shong pyrkhat kumno ban ïaleh ïa katei ka tyllong um hangtei, te na ka liang jong ka Hima bad na ka liang jong ka Mawlai Town Dorbar ruh, hapoh ka jingmihkhmat da i rangbah shnong bad i secretary shnong jong ka Mawlai Umshing Umjakong, ngi la ïa pynbeit ïa kane ka kam, ngi la jan poi artat sha ka sha ba kut. Te kaba nyngkong shuwa ka long ba wat nym ong ba u Mawlai u ïoh ïa ka um khlem da pynshitom. U ïoh ïa kane ka um, kaba sdang ka long ka um kaba khyndiat kaba ngi ïoh, ka la ïoh duh nangtei. Ïoh duh, ma, ma. Ka sngewbha ruh biang hei wat nym la ong ma. Te wat duh la mynjur ong ba la slem la ïoh, sa na ko ïoh duh. La ïoh duh nangtei ka dei ka jong Syiem Mylliem. Bad Syiem Mylliem ha kaba la ai ka jingbit ba ngin ring samula ïa ka um nangtei da u paip uba saw inshi. Lada poi sha kane ka umbam dih, kane ka subject kaba eh bha hapoh shnong Mawlai. Namar phi la sngewthuh ka donkam bun kiei kiei. Ngi la khmih lynti na ka department jong PHE na ka bynta ka umbam umdih, hynrei ka project kaba la mut leh na ka Greater Water Supply Scheme ha kato ka por ban ai umbam umdih sha ka ïing ki sem ka jong ngi, ka tyngkhuh jingeh. Ha kaba ïadei bad ban pynpoi ki paip blue ba ngi la tip ha ki por ba la leit noh. Ba haduh mynta ruh ka dang don kata ka jingkren na ka bynta kumno ban pynurlong ïa kato ka project. Ngi la pyrshang katba lah na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat ban peit ban khmih lada ka don kano kano ka lad ka lynti na ka bynta ban ïoh ban peit ba ka umbam umdih kan long kaba pynguh pahai hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Te haba ngi phai pat ha kaba ïadei bad kane ka um kor shakri, kane ta ka Umsohlang kaba ai jingshakri kata. Te dei kaba sngewsih ka long ba kane ka Umsohlang kaba ngi ju ïohi ha ka por ba ngi dang khynnah ma ngi, kam long shuh kumba long ha ka por ka jingkhuid ïa kaba mynshuwa ngi dang lah ban wan khwai doh na kane ka jaka, hynrei mynta nga i ba kam i long shuh. Te ha ka sngi kaba ngi ïoh ïa kata ka bor na ki nongshong shnong Mawlai ban long nongmihkhmat, na ka liang jong nga ngi ïakynduh bad i Bah Shabong ba don hapoh ka basin ban ïakren shaphang kane ka um, kane kaba don hadien kaba ka la shu peit ïa ka um la i sait met ban peit ruh, da poi leh haduh ban da dih, la don ka jingcomplain na ki nongshong shnong ba ka sma ruh. Te ta ka daw ka la pynlong ïa nga kum nongmihkhmat ban leit wad ki lad ki lynti ha kaba kumno ngin lah ban leh ei ei na ka bynta kane ka um. Ngi sngewdon bok ba ïoh ban ïakynduh Bah Shabong, ïoh ban ïa discuss. Bad ngan shu ïakynduh, ngan shu ïathuh khyndiat kane ka project mynta sngi kaba ngi leh kan dei kaba nyngkong tam hapoh ka state, ka model project kaba ngin leh hangne hapoh Umsohlang. Ba na ka liang ka basin kin trei shitom ïa kane, ba lada ngin pynurlong ïa kane, kan replicate ïa kane kajuh ka model pat sha kiwei pat ki bynta kiba hap ha ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang jong nga ruh kum nongmihkhmat nga sa ïadon bynta lang ban pynnoh na ka skim na ka bynta ban kham pynbit shuh shuh ïa kane ka jaka kumba la ong i rangbah shnong, ba long chairman na ka por ba ngi sa pyndonkam ïa ki kor ki bor na ka bynta ban tih kham pynjylliew, ban kham pynheh ïa kane ka jaka ryngkat bad ka jingtreilang bad ka PHE bad ka basin bad ma nga kum u nongmihkhmat. Bad kane ka project kan kham long pher bha ïa kaba ngin sa nang khot ïa phi ba phin wan peit hadien ba ki la sdang ban pynurlong ka project, ba kin don ki check dam kaba kin shna, kin don kine ki arrestor, nangta ki floating island hangne ka jaka ban pynlong ïa kane ka um ba kan ïoh ïa kata ka jingkhuid kaba ngi angnud. Ngi sngewburom ïa u Paiem ha kane ka por ba la wan ban ïadon ryngkat ha kane ka por na ka jingkylluid mynsiem jong i khamtam ban ailad ïa ka basin ba kan pyndonkam ïa kata ka lum syiem kata ka jrong na ka bynta ban tih ïa ki trench, ki pit lane ki thliew na ka bynta ban pyndonkam ïa ki um spring water, ki um pawlieh kiba mih ban pynlang ba lyngba kato ngin sa ïoh ban channel sha kane ka jaka ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka quantity jong ka um. Ba lada ka quantity kan heh, kine ki scientific technology kaba ngin pyndonkam lyngba ka basin ïa kaba ngin sa ïoh ban restore ïa kata ka water quality lane ka jingkhuid jong kane ka um sohlang.